Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ki pat ba bat ki khna school jong ka nongpo ki la pet yap bit bat jungok ka ya ka helicopter jong umentri rang ba ka jela u Conrad K Sangma ha umbuda. Nongpo. Ha kapor ba udang hiar ringko na sun bat no ha Pynthor Kba ban wan pli mau nongrim ya kamadan football plastic kaban sashna hamadan football umbuda. Katay ka jingno ringko ka helicopter bakit yu menteri rang ba ka jela ka brang wana bak mara South Garo Hills kala pelong ye ki kena school ban pet kai bat don pat ki pat ba ki pelong kum ka jaka shendur hakmat ka helicopter. Umenteri rang ba ka jela nadu ka singsat jan uladan Garo Hills district ban plebon ki project bar ki scheme jeng upat ba hakeleng ki jaka. U Conrad K Sangma ubala hiar ringko ha Pynthor Kba ombuda ban shong jingyalang ha kabala pli ya ka scheme project kaba khatway klur jong kamadan football plang plastic ha ombuda nongpo ribhoi district. Chief Minister Napishong yo pinamyo suban chong sibin. Kino ki area kade ki jiyo e jom ka district ko way. रोड कम की है भारी भी तो है Flashbon kaya tapdi kadang Sultan Semangat Jerusalem Salamat